Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Iko aban pensngu, syabaro kinong song jong kari kasi jantia, bat kumju rui ka jela baro kawai. Bakat banang yad kini kisngi, ngidang syam, bat ngidang ii, kumnu ke uniu kenyang jingpang COVID-19, u aidak hakmat jong kinong sumar hakeleng setelak jong keneka jela ke jongi. Bat uniu kenyang jingpang mentaru uayengi ya gajing sautu kat banang yat kisngi kumnu ngila banyele yunu kenyang bat kumnu ngila ban rat dingkong suki pasuki ya gajing saprang jong uniu kenyang. Naga Health Department maro shikata ngila ai kitu gijing betha bat kitu ngidei ban bat perking gijing betha kilong ban le ya kai kaba ngi ai jingmut mdei ban kin kot tang gijing betha ndei badai ban da le kata karukom kaba long janai bat kaba long kaba hun ban sat ikiti ban penia jengai wei ni wei kaba ngiong physical distancing hand hygiene bat ban dengi kimas bat ban numlet bat ban num turthan sejan kijaka kiba yalum beriu bat banum ru kat bala ban yalum sibon ngot hakoi gachaka ngilai le kat bala benta bantem ya kan kajing saprang jong nu knyang ngilalong kiba job katukan nepor hendrei ngimdei ban kensting but benta pa ngidei ban wan pre kajing perkhat mai kabangyong new way of thinking ngilai iba kitu kibayo yuni khunyang jingpang ni quarantine ki khatsaus ni hadin khatsaus ni de kli phai shi shalayeng la jong kihab benang syong sa khatsau sngi kata kamdade ya ka perking hapo yeng pat bat menta kat barang ya kini kisi bat kat bangindang yo ya kini ki positive case ni wanra happy ya kajing syam gajongi lada ki khelung ki khna bat lada kibalakam san karta kibalakam teman kilong positif bat kiyo yuni kenyang jingpang hatu ngila banchibo yaki hapo hospital lani hapo ki corona care center lada kimdan jing sitom ye hatu ki khna ki khlung kila nem bansha banshusha set slung hakwai ga jaka khatsau sngi lenter haki jaka ki ba lapen bed kum ki corona care center bat ki hospital hatu ki temen ki kro ki jengi ki la ne man syong ru kumtah kumju pat kat barang yat kini ki sngi mentang ngidang syam ye ka jing e bawat kitu ki ba ngi su thu ba ki la ban syong khatsau sngi hapo quarantine kadon ka jing ta ye ki jing bot jing perkhat lada ki dai ki bamdan jing sistem
Kajing linga, kajing pisah, kajing king lai katno. Pat kajing kuat kajing ki bikin lai jieng. Kaba ngi menta kakta pada ya kajing mut jing perkhat kajing ki. Pat kora pada ya ki mental problems ki balong long term. COVID-19 udah khat saus ni. Lada hiyo ya kan mental problem kalong si jing in. Bat kasimpor bafinyo pada kajing kot jing kia nak ni. Nak kata-kata mentang iwan ra ya kajing mut kajing perkhat ke batmai. Bat ngiwara ya kani da kajing sautu. Ba ya kitu ki badan yo khanyang jingpang ki bamdan pada symptom ki bangyong asymptomatic. Lada ki dei khlung ki khna ki samla ne manu manuru. Kan khambha ki ban sumar hapo ying. Kajing sumar hapo ying kawra dengkong ya kajing shingan nomor 4 dan lang. Kawanra ya kajing long kawai ba 4 dan lang. Kawanra ru ya kajing yarap haba 4 dan lang. Tangba kijing betha ba fidei ban le kitu kijing betha ki bang yong mangi ba fidei ban pendon kam hok kijing betha kidei fidei ban bat perking kadeng mas ke hand sanitization physical distancing kaba ngi ai ya kijing betha bat ngi yai ban man nakawai kapor sekawai kapor kini kidei ban long ki ba perking bat ba fin bat perking iki lada ikna lada kitimen kidan halayeng lejong bat ngi ai ka jing batha halayeng ba amdei ban ya jan ngedei ban kham long jingai kamda so fair ye namar ngi sotu bangi adan lang hapo ye kalong gaju uni khnyang jingpang covid mentang isam khat saus ni ulong kum kiwe ki flu kajing syam gajungi menta kalong ba ki babun ki bayo uni khnyang menta bun ki bakot bun ki bakham khata ye kamat khat kajung kiru ndrei mangi bangilai i palat bun ki basabar kawan kajing ting bat ngi yai ban boros kata ya kani ka panik kajing ting umdei tang hapo yeng hapo sem kajing ting asnong hathau kajing ting haboro keleng saudong jong ka celah bat ban yale ai kani kajing ting ngidon kam ya ka wei sha ka baniko baya uni khnyang covid lani ya covid-19 ngim dei ban glorify yu ngim dei ban bu yu covid-19 hajrong ngidei ban bu yu covid-19 Syamadan bangila ban kerdam yu khnyang mdei bangaong kerdam kemut ngin kerdam dakamet ka jungi ndrei hak ki jingmut jing berkhat ki jungi baro bangin dei ban sutu ba uni khnyang jingpang ulong kum kiwei ki jaj flu bangan ai goi ka nuksa hala yeng la jong menta ladang idon manu bapang tibi hatong karantin iki ngim karantin ngibu iki koi kamera ngi ai ka bam ngi ai ngim khle lang uni khnyang ko betu gi de ben le kum ju bat lada ngila ben le kum ta kemut ki jingja ki basosi ki bangi i shakiwe ki jelas ki pertai kanum ja ngidei kani kari ke bang yong kari tebreu teblai kari ke baai ya ke buram ke badan ke jing buram bat ke ba pet buram ya ke met jong ki breu la hapor ba pm ne hapor ba phi layap na kata-kata haka jingim ga jongi ya bayap ru ni ai ya kata ke buram bat ni le buram ru Hendrai lada ngi dansa kan ni kajingti. Ya uni khnyang jingpang. Gan sapoi kapor ka ba
lada don bapang sau san ngut apo yeng la ni phio ni knyang jingpang apo yeng phi pha sipo hospital mdon jakathia lai sau ngut kin hap thia ga wi ga jin thia tang nang turu kamut phimyo ga jing kot jing khia phinang yo pen man ga jing stom nakiwei kiwei pada ki jingpang ke ba kham long sitom susu bat ka kham ta su ka dei ya ke bengi ong ki jing ta yi jing mut jing perkhat la ni ki mental illness ban lat ni gini ki ai barkhat kamut ngidei ban nang ban sothu nadu manta ba ladang yo yuni khunyang jingpang ru kamdan jing pher yi ruem ngila ban sumar hapo yi da ka jing batha na po ka health department da ka jing yai ban ya gini jing batha ngidei ban perkhat thamai menta ba lada manu ba yo pang hapo yeng ka beningkong ka ba gidei ban perkhat kalong ngin sumar hapo yeng lada gidei ki bom sistem lada gidei ki bostam ngidon ki hospital ki jungi bangilapan khare ndai kumangi i menta bun ba yo ini khutang jipang kimdei ki bostam te ka jing sistem ka jing ka jungi bangi syam menta kalong ya ki khna bat ya ki bala khamtemen to ai ba ka jingmut jing perkhat jungi menta ngin kala halor kani khanang ba ha kanu kanu kapor nginum don kani ka jing ting ka jing sweet yunu khanyang ngidei bandon ka jing slur bat ka jing start ka bawan najrong ka jing start ka bangiyo na jing duai ki jungi ka jing start ka bangiyo nu blai try kan rat ki jungi ngidei kari ke bangit ya ublay bat nganget scam baka ni ka jinget ka jungi ublay unum eno ingi utrai unum eno ingi bat kani ka jinget tip lem ka jungi kum ki khasi khara ki jantia ki garu ki jaj benri bo fer hang ni kadum do no bat ngin sumar bat ngin dang ai hi ka buram lada phio ka jingpang ayu ru wala no ni covid-19 ngila peni kumnu mengilak banyadai ladi menta kasyong stang hanga hapi bakumnu ngilak banyu hakjat ya uni covid-19 kabar ngilai i yakini ki nongtrei jong ka health department ki nongtrei jong ki police department ki nongtrei ki baya ha ki bedei bot covid-19 ki nongnya kali ki nongwara yakini ki marbam ki bora yakini ki essential commodities kum ka petrol kum ka diesel kum ka umcang syarak yakini ru ngila supet khonyo yaki kum ka jingja po negrams kaba napo negrams ngila ada biakran batki kelit phai shalasnong ndai kimyo bandung spo yeng lajong bat ngim keno yanu ru ngi keno wad ka yeng ru namar kidon ki yeng kilong yeng ki baong pat wan si kini baro kidai ginong sumar kini berkhat ki bang fiong kidai ki frontline warriors kini berkhat fiong ba kidai ki frontline workers hato kilong frontline warriors tang namar ba ki adai fi hato kini ki frontline workers kidai bet tang namta banyada ya ki katu khat ni klam da berkhat no pada ya ke buram ka jongki ya ke jingyada ka jongki ya ke buram ke ijat ka jongki menta nani gram skila da ong hadukan ni habangi pha ya kinong trei jongi sapo yeng ngi ai lang bat ka certificate bakim dan jingpang ngi don ka jinget haki hospital nginget ba kani gram ka di hospital ka bahe ba ka di prestigious hospital ndrei ladang ngi ai ladaki ai ka certificate jongki phinum buram ni kata ladang ngi ai certificate ni hospital jongi phinum buram ni kata uniu kejang jingpang walin mut ba pinong ba kini kim long rung unumuan uniu kejang jingpang unwan bat uniai ne hi ngin haban im uniu kejang jingpang bat hapor ngi im larangi im bat uniu kejang jingpang ngidei ban im lang kum kawei da ka jing renti da ka jing start bat da ka jing sotu mndei da ka jing tieng da ka jing nget be bat da ka jing bam sotu ngi kerpat
ngida kerpat jur ba kinu kisnong kinu long yeng ki bakwa ka jing sai halor ni kin ya kendo ban ngi kini kendo ba ti nong tri ki jongi ngidon ki asa ngidon ki an kon wadi ngidon ki snong ki batrei met ban mensim tingatharai lada ngiapet khonyo manu balong positif manu bari virus contact nginum po chenu kan don sa ka jing ting ngi bat nginum la bangin yo pat ya ka jingim ka ba ngijulong kumenchua na kata kadaw klem dale shlur bit klem dale bam sotu ngintur syafrang da ka jing start da ka jing shlur da ka jing sotu ban yale kat bala ban ai ka jing sumar ka papaka na hospital ngin ai ka jing sumar ka papaka na po ki corona care center ngin ai ka jing sumar ka papaka pat na ying la jong ru ngidai ban ai ka jing sumar ka papaka bat kata kan wan stang lada pila ban snotu bat ban accept ba kinu ki bahaying ki bahasam ki nong shong wai ki nong shong haying hasam ki nong ki marjan ki marpa haba ki yo ikhunyang jungpang wat pet khmat yaki pet yaki de khmat ka bi isnei bat ai ka jingerap yaki ladang imdon ka jaka po ying ladang idei ki baduk ki basuk ndrei dakawan kum gani ka jungpang kamot ki community center ki jongi ngidei ban penkala no kum ki corona care center nomor lada kawan shibun ngot shisenwan wat le tharai ba ki hospital jongi kinla ban ai ka jing sumar lot ye barkhat ka jing sumar ngidei ban ai ningkong hayeng ya kino ki bamdan ka jing pang ki badan tang ka jing pang ki bamdan semtam ka beningkong ka jing sumar ka de po yeng ngidei ban perkhat thamai halo kata bat ngan yai ban si yai ban haman ke bengi kedu shanu kisno bat shanu bangilet bakal adai ke por menta ban perkhat ba yanu inu ki bastam kelung kena samla ngenyele kat bala ban sumar hayeng bat kecing betha ke buan na po health department kecing betha ke buan na ke sarkar kecing betha ke buan na keleng ngin buat perking iki bat ngin pikir yelete ngiduai baki ya namanta ki nong sensyar ki jungi ngiduai bu play un ai ka jing start iki ngiduai barobor ba uni uknyang jingpang unja na kadang pertai bat ngila ban le kata ladang ngiru ngi ai ke ketika mon ya kini ki leaders ki jungi ya ki nong sensyar ki jungi pi ai ketika diang ya ki nong nyarap ki jong pi ki nas ki ding nong nyarap jong pi ki doctors ki ding nong yarap jang fi ki lab technician ki pharmacist ki nong tre po hospital nong tre po PCC ki ding nong yarap ki jang fi to ai bangin ye tre lang gawai ngin ye long lang gawai ngin ye khun lang gawai bat ngin ye job lang gawai bat to ai ba kacing kermen kanwan bat da kacing kermen kanwan kacing job nila sedang ye kanika behavior change management wai kalau awan kan ni behavior change management kawan namanta kan ni bakan wan kan urlong ngile ya kan individual training kamut bangi ai ya ke training ya i wei pi wei nong song snong jong jela jong bakin sotu spang nu kutang jingpang bat ladang sotu i dik sang yo spang nu kutang jingpang kamut ngi sotu kumnu bangin la ban yada bat kumnu ngi la ban tem ya kan ni jing sapreng bat kan ni jing perhat thmai ka jong menta kamut ngi betha ngin ai ka jing betha sha ki baro ki nong trei jong ka health department ngi ai ka jing betha sha baro ki department ngi don ki ni ki video conference bangi don bat ki ni ki deputy commissioner ki badan brom ki jing baro ka jela baro ka ni ko ki jela baro ki ni ki district bat gin stang ban ai kata ka jing perkhat thamai shiki bat ba ngin su thu bat ngin ngan ong nu pai fi hang ni man kawai pakawai ke yeng kan mat ye kani bat ngin sotu ki bala amat ki sotu ki baklampat mat ki bat sotu te shwa ba fit mat ye kani
kadai ban wansha ka jing sautu hangi kanu ka jing e lada ki kena lada ki temen ki yo ka jing stam ngimla ban cibret ki sipo corona ka senta namar ngitip bakatu kan nang ham stam sio iki ngidei ban nang ban sumar hayeng ngidei ban nang ban ri ban sumar ban yadai ladi hayeng la jo bat ngidei ban don ka mensim ka jong ka jing yarap iki para marjan ka jing yarap lang ya ka snong ka thau hi bro koi bat ngin yalong koi ngin yade ya kani katma kum koi bat ngin job ru kum koi bat hadu ban dapoi kata ka jing job kemut kini ka jing patha ki bungi ai barabor bat perking bat pikir